ketika Akashwani Shillong ke khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jo khubor. Aj munjur ke Darbar Cabinet jong Sarkar Meghalaya ya ki anro ki bayde bat ka jingkante ke puli puthi ha ki kedan ki bakham shalor. Bu manong rem Menteri Rangba Conrad ke sangma ban serang te ya ke Meghalaya State Veterinary Hospital. Pensyai kinang ilam jong sunjuk kinang sat an ha Meghalaya halor ke jing dawa weng bat penkerja kamiu Advocate General Amit Kumar. Bat syakem no ki hedu nang ilam jong kaseng ki samla puli Khasi Students Union hadien ki jing jana ka bike rally. Ki khubor ki babnia. Ka Darbar Cabinet jong Sarkar Meghalaya ning kasi kala ajing munjur ya ki anro ki bakanthup ya ka Sister Nivedita University Meghalaya Bill 2018 riu ka babu ki jing terwa bante ko be school ba habar ni han. Bat ya ka Khasi Jaintia Presbyterian University Meghalaya Bill 2018 riu ka baterwaban bu ya ka wei school ba haso yong. Ka kanun menteri jong sarkar jela kalau ong ba kiti ki school ba ya ki bela terwaban te ken penklan ye ka jing ajing sakri jong Meghalaya ha ki lap jing puli ki bakham saneng bat ken penyaru ikilat puli na ka bentaki samla puli jong ka jela. Ka Darbar Cabinet ka aji menjeru halor ka Andro International Open University Repeal Bill 2018 riu. Ketika Andro ya ke bala pediang bat penong an usnam 2018 khatwei kala syusa kumtu klem pentri kam. Hausnam 2018 arpuar ka tukat ni negeri padba kilawan syakmat rengkat bat ka power of attorney ka bala ajing itu bat yo bor na ka kasri handai kalami ka jingthut hadin kata. Nakalian ke kabinet kala rapat pen-pen-pelong no ya ketika an bantau tumai pat dakawai hadian ba kala syam baka kerteng kam ya hap setia bat ki kendon jogo UGC ka baprasya ya ke jingbenang kamlang ya ke kentin international bat Open University. Ka Kedua Menteri juga Sarkar Meghalaya ning kasi kala aji menjeru ahlor ka Andro Maharashtra Institute of Technology of Meghalaya Amendment Bill 2018 riu. Kita kijing penkela thamai haki kendon an kilong ban pendek renti ya ki kendon jong ke university visitor bat ki kendon ki bani hap kat kum kijing produk ha ka UGC ki ban penlong ya ulat kum visitor jong ke school ba ki kendon ki bala penkela thamai ki kentiru e kijing don jukinong mikmat nakaliang ke sarkar ha ki Board of Management and Governors. Susu ka kabinet kala aji menjur ya ka Martin Luther Christian University Amendment Bill 2018 riu ka ba perking ya ki jingtrei tang hapo Meghalaya ka ba wengi kala pulia distance education bani hap kat kum ki kendon ki bala bo ka thong jong kiti kira jong sarkar kalong ban penti kena bagi school ba ha ga jela ki hap kat kum ki kendon ki bala produk ha ka UGC bat ban pentlan du ya ka kom sensyar jong ki private university hapo ka jela. Ya upawnong rin bante ke Meghalaya State Veterinary Hospital ha Upper Shillong Farm ke bala tip kum ka Indo-Danish Project labu aning kesengi ke balong sawui mau jam saprang ha kalenti ben penklan ya ke rukom sumare ke kot ke kiak jeng kimerat ha Meghalaya. Ya ketika hospital ke bala bu jengkeng ha ke jenglut ke bahan rupusan klut tengka la sing nong rim da katanat Animal Husbandry and Veterinary. Menteri Rangba Kejela Conrad ke sangma uladan rengkat da ketika jengelang bu mau nong rim kum kongsan bat ubasan bor sulai ubelong menteri jeng sarkar jela kum bu sembut kongsan haba ajing kren da ketika jengelang menteri Rangba ula ong ba kathong jeng ketika hospital kalong ban ai kala jeng sumar halaki benta ki bakerpang na kabenta ki jingri jingdo bat ru na kabenta ki wedi kimrat ha ka ba ula kentu ya katnat veterinary bat ki doktor bakin 3 minit ban penlong ya ketika jaka ajing sumar ban kenjo ya kanam Center of Excellence ha ka liang ka veterinary ha ka than stay lam mi Menteri Rangba Conrad ke sangma la bu ru umonong rem bante ke kenro jong ka sengba kinong sat nong khen news kum new trap ha ka snong banyun milim ha ka jinglut ke balong Southway Point riu khandai lak tengka Menteri Rangba ulo ong ba ka sarkar kalamang ye kisian jam trikam bania dabat kenti ki diti tenrai jong ki trai muluk jong ka jela Meghalaya ki ba pateng na pateng na ru ndai ha ka ba ule thu sapang ki scheme ki bakerpang ban kenti ki jingte jing sina ki be de bakalarti ha ka niam ka rukom ki rukom tenrai bat ki riti dustur da ka ba peneso ye ketegi project bat ka kam jong kai perthai ka lat lum jing tip bat ka jing sim mentalang de ki pat ba
na kisnong kitaw. Usang mau la banjur halor ka phang ba ka jingya dai ki jat benri trai ri da ka baburam ru ikiwei kan penklan ya ka jela Meghalaya. Kani ka khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong. Na ka Akashvani Shillong mentang ini beteng ya ki khubor ki berang sa. Ka sunjup kinong sat an ki bakuntup ya ka Shillong Bar Association bat ka High Court of Meghalaya Bar Association kila kentat ya ka jing keno ba ka jing dawa jong ki ban weng no yu Advocate General Amit Kumar kalong halor penong rim ban ya dai unong sat an ubala sya keno dan kti ha ka kam le klemakor jong u ya kanong sat an ke batre po jong u uskat si ke SBA UTL jirwa ulong ba nakaliang kite ki sunjuk jong kinong sat an kila pendam jur halor kata ka jingle klemakor ka bala keno persya yu te unong sat an bat kinle ru ya badan kam nan ni sakmat kat basyong ka jingi na ka jing bisar ha ka mokot duma persya yu Secretary General jong ka High Court Bar Association UKC Gotham uloong ba ka jing dawapan kendria kam no yu Amit Kumar kalawan hadin ka jing keto kiba lami na uteu Advocate General hi halor ka jing ujor sa le claim akor habdeng ki paranong sat-an. Kita kisunjuk jong kinong sat-an kila penpauru ikjing sokya halor ka jing pentrikam ya kinong sat-an ki banabar ki bala tengkara ka sarkar batlu halor ka jing thungkam jong u Amit Kumar ya khun jong u kum u Supreme Court Panel Advocate. Kaseng di sama puli Khasi Students Union men kasi kala penlong ka jing ya rally de ki thuk rengkat ka jing ra lamayong ban persa ya ka sarkar Meghalaya. Ha ketika baik rally kaladan ka jingja penthut ya ka sukasan ha ka bala yo khubor bala thang ya atli gi kali sarkar bat ka jing penjular ya ki durmat jong Swami Vivekananda bat Subhash Chandra Bose ha ka por si tengmit hendin kamit nakaliang ki pulit ki lalet ben kem no ikilai ngut ki he du nong yalam jo ka ki SU ki bakun thop yo president Uriman Kharjana o vice president pen kemen lang sanmit bat u general secretary Ruben Najar ki bala syara Sada police station kita long kubor ki thu bai kita ki he nong yalam jo ka ki SU la pengat ha ki kendon jongkaan Bharatiya Nyaya Sanhita 2000 ha ka bede bat ki jing penjat penjular ye ki mar long kenti jo ki pat ba bat ka jing thombor ye ki ri pat ba Daki hajar mut ki pak nong song jaga Himalang rin kila lecture jaga office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ning si bandawa weng no yu CM nang te CM yong naka ket CM jong ka Himalang rin halo ka jing keno ba ula pendan kambaklai ka bor bat ka ikhtiar ka jong u ki nong ki persya kila ra ki bana ha ka ba kila penpau ya ki kentien persya jong ki bat kila pertaru da ka ba dawa weng no yu CM nang te CM yong ban penpulam no ya ka kenhun menteri ka ba pek ba kami ya ki kam jo ka hima bat ban pen long ru da ka election ban jet UCM thamai ki bor sinsa jo ka KJDC rengkat ba ki bor penya jong ka East Khasi Hills District kila khangla di kita ki pat ba ban rung sapok ki kerpong jo ka KJDC ka bala pen long ki pat ba nong ya ki ban penthut ya ka surok sadu yo du ka bala wan ra ru ki jing dang kali ka bajur sipor ka jingte ka ying secretariat ka bathma jong ka jela Meghalaya kala ya chaprang Khamstet ban ya ka ei ka bala khmi lenti ha ka ba kat kum ka jingya stet jong ka kam la khmi lenti ba ya ka te jingte on la ban pendap pura ka ho banai nai lu jong usnam arhajar ar punyo ka balong kham suwa ban ya ka por bala bu ka ta ho banai ye yong arhajar ar pupra south li ki mala jong ka te jingte ka ba ha ka jing sandor G+6 kila dep pura kat baka slap jong ki atli ki mala ki ba dangsa lakmi linti ban pendep pura po arbenai komba marsiteng na kakam hakate jing te lala ban pendep bat kat kum kejing ya jong kakam kan Muslim syu ba ka Meghalaya kan yo no ya ka yeng tre kam hak sinsha khadar kabla biang ki jing don kam kat kum kejuk mentah UMLA ka makurwat uba renekton eltong khar ning kesi ulo kerpat ya barok ki bede benta ki bekun thopru ya ki seng balang ba per lembat ki pat ba bakin ai ke jingi trelang ba katanat Public Works Department ha ka ba snai ya ka surok weiloi makurwat rangthong ka tu ni ko khubor klakut ka balawan shapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ni so pat ba ka Daily Station na ka benta ki khubor ki banwan naka